Habadanya kaman siam sengolam ban lep hai ke badan kam jingaram, kalong ke jingger kui ke biok pedang yaka, watla kalong ke jing ai ke barit. Ukertong ke Kongres na mau hati upa Dominic Mensong, kum shibenta ban ai jingkersan skilong yeng ke baduk ke baduna ke yok kokot, kum ke jing ai snow ba Christmas, haka step jong ke arpulai tarik unok pra arja arpusau, ulan nok senyang dagi jan kop tiak sa arpuli gilong yeng haka snong sopa, haka jialang ke balapen long haplau yeng muni Catholic Saint Francis Assisi. Haka ni kejia lang nalor ba Dominic laya don lang ru de kinong elam snong kinong elam seng samla ki seng long kmi bat ki kattu kat ni kinong song snong bat kinong elam ba khmat jong ka mahati block congress committee ki bakan thop yo ba John Lamarai kumu president nalor kiwe haka ni kasngi uba Dominic ulano senyang ru da song pisa sa ka Sokpo Sports Club haba ai jing kran haka ni kasngi uba Dominic ulong ba haba don ka jing ie ki jing tmu ki ba kin urlong bat wat la ka ni ka jing ai sung ba jong u ka long ka baret hendai u ai da ka men sim ka basbun da ka men sim ka ba kho nyo tengah da ka men sim ka ba sukhia na kwa banya sim benta pi kum ki wei na itai jing no senyang ibarit jonga na ka benta ka imlang salang na ka benta ka roi kapar hagane kari kathain kari karai ke jongi ba kat bala lai bor bat itai bor umdei dai bor jonga hendai da ka bor ke jingker khu ka jomble bat namar ngasotu bangalong kumne kade namar ke jingker khu ka jomble namar bangayo ke jingker khu ka jomble akwaro ban ai ke jingker khu jomble ban samlang syapi namar baro kai ka bangadon yelade kamdei ka jonga ndai ka jomble namar kata ka daw ngasngeu ba mangibar khoi idei ki kun jomble ka ka bangadon ngan samlang syapi ki para ki persa ki lok ki jor ki para marjan ki para marpa badai na ka benta kata ka daw ba ngasala pan pinno senyang syapi kani bar khoi kamdei da ka bor jongan dei ka bor ka jomble ban ngangai scam ba kani ka nti bamta kuma pilatik ba ka jing tmu jonga kalong bangan yale ya kani ke MDC election arhajar arpusan bat kata lembaga jingker ku ka jomble ngalayo na ka tiket kongres bat nasel sorong banya tu ya pi ba ka jingyo jonga ya ka tiket kongres kadi ka jingker ku ka jomble ha ka ba umdon mano banya kni hoi ladon napdeng jongi angot iba tingsain ban manga kiba lamut ban apply ke tiket kongres hendai namar ba iba tengsan idei kum ipara jonga imkwa ban yakini ban ilai da kamon subha ban yo ya kani tiket kongres bat kalong ka ka ba internet ba hakane ka kanti na ka mawati constituency ka jongi ba haka parti kongres ka jongi omdon ji yakini omdon kane katai ban adu basram nyilasdang da kane ka ji yatli na kabenta bantai ya kari bar ke jaj bendriu bangin perkhat pilio seo yang jing keren ki balarang sudep keren bar hadu ahmtai hadelhi ba umdon kano ko wepat ka peti ka banyalam syakmat lain na ka peti kongres ha ka ban longkum kata kalyang persya ha kata ka sarkar BJP Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya